To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me A Blei ba Kpa jong ngi bymneng ha kane ka por jong kane ka janmiet, King Jisu bakordor. Ba me la pynlah ïa nga bad ïa ngi shisien pat Trai ba ngin ïa kane ka jaka ban shakri ïa me, ban mane bad ban pynkhraw ïa ka kyrteng kaba bymjukut ka jong me. Haleluya. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me, King Jisu ba ïeit. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me ko Pa bad ko Mynsiem Bakhuid. Ba me un jngoh ïa ngi ha kane ka janmiet, ha kane ka sngi bad kawei. Ban ïa ki kan bor ka jong me, ka me la kner. Haleluya. Trai Jisu kyrkhu ïa kane ka por, ngi sah baroh A Blei. Jong ka jingshakri ka jong ngi Trai, kaba ngi la rwai, ngi la duwai. Ngi don ïa ka ktien kaba im ka jong me ha kane ka janmiet. Pyndap Trai da ka bor jong me bad u Mynsiem Bakhuid jong me ha kiei kiei baroh. Ka bneng bad ka khyndew ka la ban leit noh. Ka ktien jong me kan leit noh lano lano ruh em. Ba ngi duwai, ba ngi skhem, ba ngi ruh Trai ngi ap ïa ka jingwan ka jong me. Ïa me Trai men sa rong noh ïa ki khuid baroh. Ba ngi skhem ko Pa, ka ktien ka jong me kan shong sah hapdeng jong iwei pa iwei. Ka duwai da ka jingkyrpad, da ka jingngeit ha ka kyrteng Jisu. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka por jong kane ka janmiet, janmiet kaba mynta, kaba U Trai u la shah ïa nga bad ïa ngi lang shisien pat ïa kaba ngin don hangne ban shakri ïa u, ban mane bad ban pynkhraw ïa ka kyrteng kaba bymjukut ka jong U Trai. Bad nga ai khublei ba nga pynsngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh ha kane ka janmiet. Na ki kynhun balang bapher bapher kiba ngi don lang hangne, ka ministry kaban shakri ïa U Trai bad ban mane bad ban pynburom ïa ka kyrteng kaba bymjukut ka jong U Trai Jisu uba long u nongpynim bad u nongsiewspah uba ïeit jong ngi. Bad nga shim ïa ka por bad ka kabu ïa kaban ai khublei advance Christmas ba suk ba kmen ïa phi iwei pa iwei, ïa phi ki longïing ki longsem baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu uba long u nongsiewspah bad uba ïeit u jong ngi. Bad ha kane ka por jong kane ka janmiet ka mynta ngin ïoh ban ïa peit bad nga ha ka ktien ka jong U Blei na ka kitab ka jong u Job, ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba nyngkong ter ter, ngan pule ka, ka ong kumne. Te u Job u la ïathuh bad u la ong, wat ha kane ka sngi ka jingkhñium jong nga ka la long ka jingïaleh pyrshah. Ka jingshoh ïa nga ka kham khia ïa ka jingud jong nga. A, ba ngan da tip, hangno nga lah ban shem ïa u, ba ngan ïoh poi wat haduh ka khet bishar jong u. Ngan da la khreh ïa la ka kam ha khmat jong u, bad pyndap ïa la ka shyntur da ki nia. Ngan da tip keiñ ïa ki ktien kiba un jubab ïa nga, bad sngewthuh ïa kaba nga ong ha nga. Un da ïaleh ïa nga ha ka jingkhraw ka bor jong u. Em, hynrei un sa shkor ïa nga hangta uba hok u lah ban ïasaid bad u. Kumta u la ïoh lait noh junom na la u nongbishar. Ha khmih nga la leit shaphrang hynrei um don, bad shadien hynrei ngam lah ban ïohi ïa u. Sha kadiang mynba dang trei hynrei ngam lah ban ïoh khmih ïa u. U buhrieh ïalade sha kamon ba ngam lah ïohi ïa u. Hynrei u ithuh ïa ka lynti ba nga ïaid. Ynda u la tynjuh ïa nga, ngan mih noh kum ka ksiar. Ka kjat jong nga ka la bud thik ïa ka jingjam jong u. Nga la sumar ïa la ka lynti jong u, bad ngam shym la kiar noh. Ngam shym la phai dien na ki khum ki rymbiang shyntur jong u. Nga la kham kynshew ïa ki ktien ka shyntur jong u ban ïa la ka jingbam ba donkam. Hynrei u la long kawei ka jingmut. Te uei uba lah ban pynkylla ïa u bad ïa ka mynsiem jong u ka kwah? Ïa kata ngan leh keiñ, naba u la pyndep ïa kata ïa kaba la buh ha nga. Bad ha u ki don bun kiei kiei kiba kum kita. Namar kata nga sngewrhem, nga sngewtriem ha khmat jong u, haba la pynpyrkhat nga sheptieng ïa u. Naba U Blei u la pynjlep ïa ka dohnud jong nga, bad uba don bor baroh u la pynsngewtriem ïa nga. Namar ba um shym la ot noh ïa nga shuwa ka jingdum, lymne um shym la tap ïa ka jingdum kaba rben ïa ki khmat jong nga. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei ïa kaba ngin ïoh ban ïakren bad ban ïasyllok ha kane ka por jong kane ka janmiet kaba mynta. Nga lah ban buh ha kane ka janmiet kaba mynta ïa kane ka bynta kaba ngin ïakren, hynrei u ithuh ïa ka lynti ba nga ïaid. Ynda la tynjuh ïa nga ngan mih noh kum ka ksiar. Hynrei u ithuh ïa ka lynti kaba nga ïaid. Ynda la tynjuh ïa nga ngan mih noh kum ka ksiar. Haleluya. Haleluya. Ynda la tynjuh ïa nga ngan mih noh kum ka ksiar. Hangne ngi ka ktien ka jong U Blei u ïathuh, Job u ïathuh bad u la ong, wat ha kane ka sngi ka jingkhñium jong nga ka long ka jingïaleh pyrshah ïa ka jingshoh ïa nga, ka kham khia ïa ka jingud jong nga. Ong u Job u briew jong U Blei, u Job u long u briew uba sheptieng ïa U Blei bad uba ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. U Job u long u briew uba sheptieng ïa U Blei bad uba ngeit ha U Blei. Bad u Job u ong ïa ka ktien, u Job u ïathuh bad u ong, wat ha kane ka sngi ka jingkhñium jong nga, ka jinglong ka jingïaleh jong pyrshah ïa ka jingshoh ïa nga, bad ka jingkhñium ka jingud jong nga ka kham khia ka jingud. Ong u Job, u ïohsngew ïa ka ktien. U Job u ong, nga la khñium ïa U Blei, nga la ud ha U Trai, ba ka jingshitom ka jong nga ka kham khia ïa ka jingud ka jingkhñium jong nga. Ngi sngewthuh shaphang jong u Job, kumno ba u Job u la ïaid ha ka lynti ka jong u, kumno ba u Job u la ïaid ha ka jingim ka jong u, ba u Job u long u briew uba sheptieng ïa U Blei, u briew uba ngeit ha U Blei, um shym la ngeit hano hano ha ka jingim ka jong u Job. Ba ngi tip ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ym don kat u Job uba long u briew uba riewblei bad uba shakri ïa U Blei, bad uba sheptieng ïa U Blei. Ym don u briew kat u Job uba janai, uba sheptieng ïa U Blei, uba ïeit ïa U Blei ha ka jingim ka jong u. U long briew uba sheptieng ïa U Blei bad uba ngeit ha U Blei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, lada ngi pule na ka ktien ka jong U Blei na ki Proverb ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 10, ka ïathuh ka ong kumne. Ka jingsheptieng ïa U Blei ka long ka jingsdang jong ka jingstad bad ka jingshemphang bad ka jingtip. Ka jingsheptieng ïa U Blei. Ki briew kiba sheptieng ïa U Blei ki mad ïa kata ka jingstad, ki mad ïa kata ka jingshemphang bad ïa ka jingtip ïa ka bor ka jong U Blei, ïa ka iktiar ka jong U Blei. Ka dei kata ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. Lada ngi la long ki briew kiba long u Job uba sheptieng ïa U Blei, phin ïoh ïa ka jingstad bad ïa ka jingshemphang kaba ki briew kim lah ban kot, kaba U Blei un ai ïa ka jingim ka jong phi, ba phin long ki briew kiba kynja mynsiem, ym kiba kynja doh. Haleluya. U Job u ïoh ïa ka jingstad kaba kynja Blei, ka jingstad kaba kynja Blei, ka dei ba kynja mynsiem. Kaba ym don ban lah mano mano ban kot ïa ka jingstad kaba U Blei u ai ha ka jingim ka jong phi. Ym ha kine ki sngi kaba mynta ki briew ki ïaid da ka jingstad jong ka pyrthei, ki leit ban pule ha ki theology kumno ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, kumno ban interpret ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ki klet ban shong ha ka jingduwai ka jong ki, ban pule ïa ka jingduwai. Hynrei ki leit kylleng kylleng ki jaka ban leit ban pule ha ki theology kiba khraw jong ka pyrthei, ban sa long ki nongïalap, ban sa long ki pastor, bad kumta ter ter. Hynrei ki klet ban leit ha ka theology jong ka jingduwai ka jong U Trai. Ki klet ban leit ha ka theology jong ka jingduwai, ban pynlut por ban leit ha ka theology jong ka jingduwai, ban dem ïa ki khohsiew. U Job um shym la wad da ki riewstad, ki riewstad ki ban ïarap ïa ka jingim ka jong u haba ïakynduh ïa ka jingeh. Um shym la phai sha kadiang sha kamon, um shym la phai hangno hangno haba ïakynduh ïa ka jingeh. Um shym la wad ïa kane ka riewstad ban ong ngan leh kumno, nga ïakynduh kane ka jingeh. Em, u Job um shym la leh kaita. Hynrei u Job u leit ban wad ïa ka jingstad da ka jingduwai. Namar balei? U long u briew uba sheptieng ïa U Blei. Amen. U long u briew uba sheptieng ïa U Trai. Ba lada phi baroh phi long ba sheptieng ïa U Trai, phi sheptieng ïa U Blei, un ai ïa ka jingstad kaba phylla ha ka jingim ka jong phi. Un ai ïa ka jingshemphang kaba kiwei kim lah ban khot ïa ka jingim ka jong phi. Haleluia. Bun ki briew ki ong, bun ki briew ki ong, kaei kaei kaba nga leh ban shakri ïa U Trai, ki ju lyngngoh ki briew. Ki ong, uto u ïoh nangno kato ka bor? Ki kylli. U beh ïa ki suiñ u ïoh kumno kato ka bor? U pynïaid ïa ki batyngkok kumno u ïoh ïa ka bor? U pynpet ïa kiba matlah kumno u ïoh ïa ka bor? U plie ki shyntur kiba thun ban kren kumno u ïoh ïa ka bor? Bun lehse kiba batai ki ong, oh, ki wad da kata ka jingstad kaba kynjah Blei, kaba kumta, kaba kumta. Hynrei kim tip ka don ka theology kaba khraw tam kaba ngin shong ha ki kamra bad ki pulit jong ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, to leit bad to rung ha ki kamra bad ki pulit, bad to khang khop, bad to shong hangta, bad to them, bad to duwai. Haba phi them, ba phi duwai, ba phi shong khop hangta, phi ïoh ïa ka jingstad, ka jingshemphang bad ïa ka jingtip ruh. Ka Baibl ka ong kumta, ka jingstad, ka jingshemphang bad ka jingtip. Haba ong ka jingtip, phi lah ban tip lypa ïa kaei kaei kaban sa jia, ïa kaei kaei kaban sa long. Phi tip, la don kawei ka jia hangne kaba jia. Uta u briew u ïoh ïa ka jingpang. Ka jingpang ka stroke, um lah shuh ban khie, ban thiah, lah shu thiah ha jingthiah. Bad u shu phone u ong, "Pastor, sngewbha duwai lem ïa nga." Nga ong, "Balei?" U ong, "Nga ïoh stroke, ngam lah shuh ban khie da jingthiah." Ong, "Phi ngeit ka kyrteng Jisu?" Ong, "Nga ngeit." Nga duwai ka phone. Da nga la duwai ka phone kumta, da nga la duwai, nga la duwai kumba shipor kumba shi bnai. Hadien shi bnai, ka don jingïaseng kum kum kane hi. Bad u wan hangne, nga ïaid ïa ka, tang te ïaid ïa ka khlok khlok, khlok khlok te ïaid. Tang ïaid, tang ïaid khlok hi, la ïaid, la lah ban ïaid hi, kam shan ding duh ïaid, la ïaid tang ïaid, ithuh por don ka jingpang. Mar shu rung hangne ka gate. Nga la ïa nalo, Mynsiem Blei u ai jingtip ïa nga, u ong kumno, utei u ïoh ka jingpang pop. Utei u ïoh ka jingpang pop. To, ong Trai, jingpang pop aïu? Nga kylli. U ai jingtip, Mynsiem Blei u ïathuh ïa nga. Ong, ïathuh to. Along jingïaseng jingmut. Ong, la kren la duwai, u wan. Nga kylla kaba mut. Phi la pop. Ka dei ka pop jong phi. Nga tip ka pop jong phi, ong, ïathuh. Haba khadduh u sa ïathuh, u don ïa ka pop kaba shyrkhei kaba u leh. Bad mynta nga ïa phi, u la ïaid beit ïaroh ïa U Trai. Ong, to la kylla ba mut. Amen. Amen. Kata ka jingtip kaba u la ai ïa ki briew kiba ïeit, kiba sheptieng, kiba shong ha kjat jong U Jisu. U Job, ba ktien ka jong U Blei u ong ba u Job u dei u briew uba janai. Ym don ha pyrthei ba la wad kum ka jingjanai ka jong u Job. Ba ngin ïoh ïa ka certificate na U Blei ban ong ba uta u bah u long ba janai. Ani ka jingkmen bym lah ong shuh. Lada ïa nga bad ïa phi ban ïasngew na ka shyntur ka jong U Blei ban ong, ani ka jingjanai ka jingba pyrta ym don shuh, ong ngan shah. Bym lah shuh ban batai. Ka jingkmen kaba khraw. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi kiba lah ban ïasngew ïa ka sur ba kum kata. Haba ong janai ka mut khuid lain. Ym don ka pop kaba rit, ym don ka jingarsap ka jingarpong, ym don ka jingbishni, ym don ka jingbihuid, ym don shuh kano ruh. La khuid. Namar balei? U Blei u ai ïa kata ka bynta. Amen. Amen. Ba nga kwah ban ong ïa phi ruh ha kane ka seng, ha kane ka janmiet, to ngin ïoh ïa ka dohnud ka jong u Job. Ba dei na ka daw ba hangne u Job u wan ïa kyntien, hynrei u ithuh ïa ka lynti kiba nga ïaid. Yn da la tynjuh ïa nga, ba la phrang ïa nga, ngan mih kum ka ksiar. Amen. Amen. Haba u nongshna ksiar u shna, u thang ha ka ding. U thang ha ding bad pyndur katkum ka jingkwah jong u, re jong u. Phi leit ha u nongshna ksiar, phi hap batai phi kwah ksiar ban shna pyllun ne, khnang kdor ne, kwah kumno kumno ban phin buh ki mawlynnai ne kumno. Un thang ha ding ban saiñ ïa ka ban pynwandur. Bad phi ruh nga kwah ban ong ha kane ka seng, lada phi kwah ban pynmih kum ka ksiar, leit ha U Blei, leit ha U Jisu, duwai, ong, A Trai, saiñ ïa nga da ka ding ka jong me, haleluya. Saiñ ïa nga da ka ding ka jong me, ko Trai. Ngan mih kum ka ksiar kaba nylla, kaba kiwei kin peit, kin ïohi ïa ka dur ka jong me, A Blei. Haleluya. Haleluya. Ka ding ka jong U Trai kan hiar ha ka janmiet. Ka ding ka jong U Trai kan tuid ha ka janmiet. Haleluya. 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 Kam pher phi long kumno kumno, phi don ka pop kaba kumno kumno, kam pher. U David u la leh pop ïa U Blei, pyrshah ïa U Blei. Ka Salm David u ong, ki kjat jong nga ki la syntuid noh, A Trai, hynrei me la rap pat ïa nga. Ki kjat jong nga ki la syntuid, A Trai, hynrei me la rap pat ïa nga. Kaba mut u David u ong, nga la hap ha ka pop. Nga la hap ha ka pop. Hynrei shisien pat U Blei u rah ïa u David namar u don ïa ka dohnud kaba thrang, kaba sliang, kaba shisha, kaba u leit ha khmat jong U Blei ban kylla ba mut, ban duwai, ban pan map na U Blei. Ba U Blei u ong, ym don katkum ka dohnud ka jong u David. Ym don katkum ka dohnud ka jong u David. Ym don katkum ka dohnud ka jong u David. Ngam tip lada U Trai u phrang ïa ka jingim ka jong phi. La phi kynduh ki jingeh bad ki jingïaleh ha ka jingim ka jong phi, kumno phin leh? Kumno phin ïaid ha ka jingim ka jong phi? Ngi kynmaw ruh ka ktien U Blei ka ong hangne, ka bynta kaba ar, kumba u long u Job, ngin ym lah ban sngewthuh balei nga hap ban ïaid lyngba ki lynti bad ki jingjia kiba eh, ong u Job. U Job u buh ïa ka bynta, u ong, kumba nga long u Job, kumba long u Job, ngan ym lah ban sngewthuh balei nga hap ban ïaid lyngba ki lynti bad ki jingjia kiba eh. Hangne u Job u ong ïa kane ka bynta. U ong ïa kane ka bynta, ngan ym lah ban sngewthuh balei nga hap ban ïaid ïa ki jingjia ka lynti bad ïa ki jingeh, ki jingjia kiba eh. U Job u buh ïa ka jingkylli, u ong, balei nga hap ban ïaid ïa kita ki bynta? Balei nga hap ban ïaid ïa kane ka jingjia? Balei nga hap ban ïaid ïa kane ka jingeh? U Job u ong kane ka bynta. Hynrei um shym la kylli kylli ïa U Blei. Um shym la buh kano kano ka jingkylli ïa U Blei. Ha ka jingim ka jong u Job, lada phi pule ka kitab jong u Job, u Job um shym la kylli kylli ïa U Blei. Um shym la buh ka jingkylli ïa U Blei. U mad ki jingeh, u mad kiei kiei. Ki mad ki jingjia kiba shyrkhei ha ka jingim ka jong u. U mad ïa ki jingeh kiba shyrkhei. Ngi kynduh tang ki jingeh kiba rit, ani la ud ym long shuh. Kynduh tang ki jingeh kiba rit, la ud ym long shuh. La thnum ïa U Blei. Don ki briew ki wan phah duwai ki ong, ko pastor, to dei lap to duwai lem ïa nga. Ngam kwah shuh ban ïap, nga kynduh tang ki jingeh, duwai ba ngan ïap noh. Nga ong, ngam ju duwai ban ïap. Nga duwai U Blei un pynim. Ka Baibl kam shym thoh ban duwai pynïap mo. Nga peit duwai khie lei noh mo, nga peit. Hangta i ïam, ïong map noh, ïong. Ïong map noh. Bun ki briew ki tim ïa lade. Khyndew ki jingeh ki tim ïa lade. Oh, ym long shuh ka jingtim kaba long shuh ha ka jingim ka jong ki. Don kawei ka longkmie nga ong, nga ong phi sa bam kwai, ïong ngam ju bam kwai. Ngam ju kham bam, ngam ju kham bam kwai, nga bam tang haba shong kali, ba shu kynjah ka shyntur ïong wow. Shong, haba hoi ngam bam kwai, ïong nga bam kwai tang haba shong kali, ba shu kynjah ka shyntur. Hato U Blei um don kat da ma phi ha kali? U Blei um don ma phi ha kali? Nga ïaid nga wan shane, thaiñ Pyrsla nga tip nga wan marwei nga shong kali, nga kmen ka mynsiem. Nga ïakren bad U Blei. Bad ka ñiah kali nga ïakren bad U Blei. Nga ïakren bad U Blei, oh, ka jingthiang bym lah shuh. To ki ummat bad U Blei. Ym dei ïam ba nga ïam sngewsih, nga ïam kmen bad U Blei. Nga ïam kmen bad U Blei. Namar balei? Ba u ïeit ïa nga. Oh, katno nga kmen, nga kmen. Oh, katno nga kmen. Ba Jisu u don ha dohnud jong nga. Oh, katno nga kmen. Oh, katno nga kmen, katno nga kmen. Haba U Blei u don ryngkat lem bad nga. Haba U Jisu u don ryngkat lem bad nga. Katno nga kmen, haleluya. Ngam tieng ïano ïano. Ngam tieng ïa ki eriong kiba la wan beh. Ngam tieng ïa ki jingeh kiba la wan beh. Ngam tieng ïa ki jingjia kiba la wan jia ha ka jingim ka jong nga. Namar ba nga kmen, U Jisu u don bad nga, haleluya. U Blei u don bad nga, haleluya. Kata ka dei ka jingkmen kaba khraw, kaba ym lah shuh ban batai, bad kaba ym lah shuh ban ong haleluya. Kata ka dei ka jingkmen. Ngam tip katno ngut na pdeng phi phi ïoh ïa ka jingkmen ba kum kata. Hato phi la pynsngewbha ïa U Trai? Phi la pynsngewbha ïa U Trai? Haba bret ïa ki hapoh lawa ding ïa u Shadrak bad Meshak, long ba ai da ka petrol phyrnai ba khlieh lek. Kynjyntan u syiem. Pynkylla lut ïa ki jingbuh jingpyrkhat jong u syiem baroh. Ka dei kaei kato? Ka dei ka bor ka jong U Blei. Ka bor jong U Blei. Haba wan ka bor jong U Blei, ba ki la ïaid, hangta la sei ki ym shym la ing bad ummat ruh, ym shym la sma ing ki jaiñ jong ki. Bad kaei haba la thang ïa ki ha ding. Kumba ong hangne kaba nga la pule mynne, na u Job ka ïathuh ïa ngi la ong, ïa kane ka bynta u ong, hynrei u ithuh ïa ka lynti kiba nga ïaid. Ynda u la tynjuh ïa nga, ngan mih kum ka ksiar. Kine ki lai ngut ki samla u ong, U Blei u ithuh ïa ka lynti kiba nga ïaid. U Blei u ithuh ïa ki samla ïa ka lynti kaba ki ïaid ha ka jingim jong ki. Ynda la tynjuh ïa ki, ki mih kum ka ksiar. Hato ym dei mih kum ka ksiar? Balei nga ong ki mih kum ka ksiar? Ba hadien ba ki la mih ma ki na ka lawar ding, la ong u syiem Nebukhadnessar u hap ban pynkylla ïa ki hukum jong u baroh. Amen. Amen. U hap ban pynkylla ïa ki aiñ ki rule jong u baroh. Kiba la ong bym lah shuh ban pynkylla, ba la shon da ki mohor jong kita ki governor, ba la shon da ki mohor jong kita ki nongbishar, ym lah shuh ban pynkylla. Dei namar haba la thang ïa u Shadrak bad u Meshak bad u Abednego, ynda la mih da ka dei ka mih da ka ksiar kaba phyrnai ha ka jingim ka jong ki ban pynkylla ïa ki aiñ ïa ki rule jong u syiem Nebukhadnessar. Bad u sngewthuh hangto ba u syiem Nebukhadnessar u ong ïa ki kyntien ha kato ka bynta u ong, lada uno uno u bym mane lane u bym shakri ïa U Blei jong u Shadrak, Meshak, Abednego, yn ot lyngkhot lyngkhai ïa ki bad yn pynlong synrum ïa ki, ong u syiem Nebukhadnessar. Ym dei mih da ka ksiar. Ka hukum jong u ka ong, lada ym mane ka dei ka blei thaw ka jong u, yn pynïap, yn ot lyngkhot lyngkhai kumta ter ter. Hynrei ynda ka la pynshitom ïa ki samla, mih da ka ksiar kaba khraw ka jong U Blei. Ban pynkylla ïa ki aiñ ki hukum jong u syiem Nebukhadnessar bad ong, lada uno uno bym mane ïa ka blei, ïa U Blei jong u Shadrak, Meshak, Abednego, yn ot lyngkhot lyngkhai ki bad yn bret sha ka lawar ding. Yn pynlong synrum. List to ong synrum, yn long jam pa ka jai. Thang ha ka ding jong u. Ïa ka jaboh thang. Ïa ka jaboh thang. Ba nga kwah ban ong ïa phi ruh ha kane ka jingïaseng, phi lah ban ïakynduh ïa ki jingeh ki jong phi. Phi lah ban ïakynduh ïa ki jingïaleh ha ka jingim ka jong phi, ha ka jingïaid ka jong phi. Duwai ïa U Blei. La ka long ha kam ka jam, la ka long ha business, la ka long ha ka jingpang ka jingshitom ha ka jingim ka jong phi, la ka long ha kano kano ka jingïaid phi, phi lah ban ïakynduh lyngba shibun ki jingeh bad ki jingïaleh. Hynrei shu duwai beit, shu shong beit ïa ki kjat jong U Jisu, shu shong beit ïa ki kjat jong U Blei. Ynda phi la jop nangto, phin mih kum ka ksiar kaba phyrnai ha ka jingim ka jong phi. Hato phim kwah? Phim kwah ban mih kum ka ksiar ha ka jingim ka jong phi, kaba pynrai ha ka jingim ka jong phi, kaba pynïaid ïa ka lynti bneng ka jong U Trai, kiban ïaid ha kata ka lynti bah ka jong U Trai. Dei tang kita kiba la shai khuid da ka snam ka jong U Jisu Khrist, ba ka hima ka jong U Blei kaba tyngshaiñ kum ka ksiar, kaba ym lah ban peit mano mano, ba ngin rung ha ka khyrdop ka jong U Blei. Kiba jaboh, kiba jabaiñ, kin ym lah ban rung hangta, kin ym ïoh bynta hangta. Ym don ba lah ban sait ïa ki pop jong phi, ym don ba lah ban bah ïa ki pop jong phi, ym don kano kano ka snam kaba lah ban pynkhuid ïa ki pop jong phi, ym don ba lah ban mano ba lah ban kit ïa ki pop jong phi ban ïasaid. Hynrei dei tang da ka snam ka jong U Jisu Khrist, U Khun langbrot jong U Blei, dei tang da ka snam ka jong U Jisu Khrist, U Khun langbrot jong U Blei, uba lah ban pyllait ïa ki pop jong phi, uba lah ban sait ïa ki pop jong phi baroh, ong ka ktien ka jong U Blei. Dei kita. Hato phi kwah ban leit lynti ksiar ka jong U Trai? Hato phi kwah ban leit ka lynti bneng ka jong U Trai? Wat sngewbang ban im bad ka pyrthei. Wat sngewbang ban shong bad ka pyrthei jong phi. Wat sngewbang ban ïalok bad ka pyrthei jong phi bad kiei kiei kiba jaboh. Wat ha kane ka janmiet, ong U Trai, nga donkam ïa ka tiket, ong, kaba 4500, kaba ngan leit concert jong ka pyrthei. Hynrei ngan wad ïa ka tiket ka jong U Blei, kaba ngan leit, ba ngan ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut, bymjukut. Haleluya. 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 Kata ka dei. Kata ka dei. Ngi im ha ki sngi kiba eh, ki sngi kiba la jleh, ki sngi kiba sdang jong ka jingjynjar, kiba sdang jong ka jingkut ha ka jingim ka jong ngi, kaba ngin sa ïakynduh shibun ki jingeh ki jleh. Ki bun bah ki briew ki ïam ki lynñiar, ki kynduh ki jingeh ki jleh. Ka kmie bad kpa ym don ka jingsuk, u kpa bad kmie ym don ka jingsuk, ki khun bad ki kmie ki kpa ym don ka jingsuk. Tang ka jingjynjar, tang ka jingeh kaba ngi kynduh. Namar balei? Ba kim shym la phai sha U Blei. Kim shym la sheptieng ïa U Blei kumba sheptieng u Job, kumba sheptieng u Job ïa U Blei. La wan ka lok ka jong u Job, ka ong, ko Job, balei me sheptieng haduh katne katne ïa U Blei jong me? Balei ba mem tim noh ïa U Blei jong me, ba men ïap artat? Kaba sngewthuh hangne u Job u ong ïa ki kyntien, ba ngam shym la hap, ba ngam shym la ïap hapdeng jong ka jingduh. Ngam shym la hap, ba ngam shym la ïap hapdeng jong ka jingdum. Ong, wat ong u Job ne, wat la nga la jlep, wat la nga la batai, wat la nga la suk ïoh la jlep ba mut la thait. Ong jlep ba mut ni la thait ym long shuh. O, kumta ter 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 ha ka jingim ka jong ki. Hynrei ka dei kata ka bynta u Job u ong, nga ainguh ïa U Blei namar ba nga ngam shym la hap, lane ngam shym la ïap hapdeng jong ka jingdum. Hynrei U Blei jong nga, namar ba um shym la ot noh ïa nga mynshuwa ka jingdum. U Job u ong, U Blei um shym la ot noh ïa nga ha shuwa jong ka jingdum. Lehse lada u ïap noh hapdeng jong ka jingjynjar, hapdeng ka jingeh bad ka jingïaleh, lehse ha ka jingim ka jong u, ngam tip shano u Job. Hynrei u sngewthuh hangne u Job u ong, namar ba U Blei um shym la ot noh ïa nga shuwa jong ka jingdum, lane um shym la tap ïa ka jingdum kaba rben ïa ki khmat ki jong nga, ong u Job. O, kaba sngewtynnat. Ba nga kwah ban ong ïa phi ruh, wat duwai mynno kumba ka jong briew ha ki kynduh ki jingeh, to duwai nga ba ngan ïap noh. Hynrei ngan ong ïa phi ha kane ka por, phi kynduh, Pa, ai pisa ïa nga 5000, 6000 ba ngan thied ïa ka tiket ban leit sha ka concert kaba na Polo. Ki demand na ki kmie ki kpa, da ki 4000 ki 5000, ki kmie ki kpa ki pait dohnud. Hynrei ha kine ki sngi kiba mynta, ki nongsynshar jong ngi ki long kum ki nongsynshar kiba synshar ha ka por jong u Syiem Nebuchadnezzar. Ban wan ki nongïalap kiba khraw na bari, ym shah ha kine ki sngi kiba mynta ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ki khang pyrshah pyrshah ha kine ki sngi kiba mynta. Kita ki nongsynshar ha ka jylla Meghalaya. U Blei u sa tim ïa ka jylla Meghalaya, to tip ïa kata. Ka sa don kawei ka jingïa kaba shyrkhei ha ka jylla Meghalaya, kaba U Blei u sa theh ïa ka jingbitar, u sa theh ïa ka jingbitar. Kita ki nongsynshar kiba don ha kine ki sngi ka mynta, ym don shuh ka jingkhuid, la ka long ka synshar ha ka khadar, ha ka imlang ka sahlang, la ka long ka synshar ka khadar ha ka balang kaba ki don, ha ki church kaba ki don, ym don shuh ka jingkhuid. Ki sa ïaleh pyrshah ïa U Blei ha ka jingim ka jong ki. Ki sdang ban ïaleh pyrshah ïa U Blei ha ka jingim ka jong ki. Ka sa wan ka jingbishar kumba long kine ki lai ngut ki samla. Kiba long kine ki lai ngut ki samla kiba ïeng na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ha kine ki sngi ki mynta ki nongsynshar ha ki balang ki khang ïa ki para bangeit ban wan leit ha kito ki jingseng hangto, ym long. Ki ïalam bakla. Kumta ter ter ki mih ki aiñ ha ki balang, ki mih ki aiñ ha ki church ha kine ki sngi ki mynta. To tip ban ong ïa phi, hapdeng ym shym la kylli ïa ka balang. Na kano ka balang phi wan, ym shym la kylli. Ym shym la kylli. Hapdeng ynda phi leit, ka jingkylli ka long ïa phi, hato phi la ïoh jingpynim? Hato phi la ïoh jingpynim? Hato la khap arsien ïa phi? Phi la ïoh ne em ka jingkhap arsien? La sait ne em ïa phi da ka snam ka jong U Khun langbrot jong U Blei? Kata ka dei ka jingkylli kaban kylli ïa phi, ym kylli ïa ka balang. Hapdeng ym don balang. Hapdeng ym don balang, nga ong ïa phi. Ha kine ki sngi mynta nga peit ai comic. La tang shu ïakren shaphang ka balang. Uwei un beiñ ïa kawei ka balang, uwei un beiñ ïa kawei ka balang, uwei un beiñ. Ani ki ïakyndong kti ban ïashoh. U ong kham lah ka balang ka jong nga. Ïa ka tat pynïaid ym long shuh. Nga kynmaw ha kawei ka por la don ta kumba 10 snem ïa i. Ha ka por nga ruh nga dang ba la nga dang 10 snem. La don ba 15, la 20. 15 snem man, 15 snem, 16 snem. Ka don. Kaei kaba jia nga tip phi. Kata ka jingbylla tip phi, la don uwei na ka balang, uwei balang, ar kynhun balang, ïa bylla hangta. Ïa shna kynroh, ïa ka kynroh. Wei lei kan shaphang ka balang, ka balang jong ngi ym long shuh. Ka balang jong nga ym long shuh. Ha kaba khadduh uta uwei, tip phi shu bitar, um shu lah. Dei pyrkhat kumne, don ka ding ba sliew hangta, ba sa ding, ba ïa trei bylla. Ka don ka borti kaba la jot, kaba la pait. Ba don ka plastik hangta. U leit thang ïa ka borti plastik hangta ha u ding, na la beh ka ding, u leit shah jan uta uwei ba ïa ba ong lah ka balang nga u pynjaw na khlieh na ka plastik na ka ding. Nga ïohi nga hangta nga kynhit, ngam lei me leh kumto. Nga la, uta u ba dem u pynah kyrroh, u khlieh thret u peit, u i ba ngut u pynhap da ka ding kaba la um na khlieh jong u. Tang da ïa ka balang. Ha ki sngi kumjuh ki ïa nia. U kat ka balang jong nga ym long shuh, u kat ka balang jong ngi ym long shuh. Hynrei ngan ong ïa phi, la don ba kynbeiñ ïa ka kyrteng ka jong U Jisu, don ba ïashoh? Kata ka jingkylli. Lada kynbeiñ ïa ka kyrteng U Jisu, don ban ïa nia? Don? Em, ym don. Ïa ka jadu ka kyrteng Jisu lei. Hynrei kynbeiñ balang, oh, ïa kyrrup ban ïashoh. Da kynbeiñ kyrteng Jisu, ym don ban ïa, ym don ban ïashoh. Ka kyrteng kaba khraw tam, ka kyrteng kaba bun tam, ka kyrteng U Jisu. Bad kine ki lai ngut ki samla ruh, haba la ong ba u syiem, u ong baroh hap ban dem ban mane ïa kane ka blei thaw ka jong ki. Te kine ki samla kim salia. Namar ba ngi la duwai, ngi la duwai. Oh, ban dem seh. Lai ngut ki samla. Haba khadduh, la put kata ka shynti jingtem bad baroh. Haba la put ïa kata ka jingtem bad shynti, baroh ki dei ban dem ïa kata ka blei thaw ka jong u syiem Nebukhadnessar. Haba la dem ïa kita baroh ba la dep dem, la ong ba kine ki lai ngut samla ki ïeng beit thoiñ, kim dem. Khyndiat ruh kim dem. Beit heh shynten beit. Namar balei? Don U Jisu. Don U Blei. Pynheh shynten beit, don U Blei. Bad hangta u syiem u la pynbuh ïa ki snap, ong, la don mano mano ki bym dem ïa ka blei jong nga, ki ïathuh ha nga u syiem ban kem ïa ki bad ban bret hapoh ka lawar ding ban thang noh shisyndon ïa ki. Te la i la leit thuh kita. Ong ko syiem, don lai ngut ki samla ki bym shym la mane ïa kane ka blei thaw ka jong me ka me la hukum. La shna u syiem ki hukum, bym lah shuh ba mano ban pynlait ïa ki. Ba kumta te ban thang beit, ban bret beit ïa ki, ban pynïap beit ka aiñ, ba la shon da ki minister ki jong ki, la shon da u governor, da ki nongbishar, la seal ïa ka aiñ ka jong u syiem Nebukhadnessar. Ba khadduh la ujor ba kine ki lai ngut kim shym la kem, ki shym la dem. U syiem u ong to jied ïa ki shipai kiba kynsai. Haba bret ïa ki hapoh lawar ding ïa u Shadrak, ma Meshak, long ba ai da ka petrol phyrnai ba khlieh liat. Kyndit u syiem, pynkylla lut ïa ki jingbuh jingpyrkhat jong u syiem baroh. Ka dei kaei kato? Ka dei ka bor ka jong U Blei. Ka bor jong U Blei. Haba wan ka bor jong U Blei, ba ki la ïaid, hangta la sei ki ym shym la ing bad mat ruh, ym shym la ing ki jaiñ jong ki. Bad kaei haba la thang ïa ki ha ding, kumba ong hangne kaba nga la pule mynne, na u Job ka ïathuh ïa ngi la ong, ïa ka mynta u ong, hynrei u ithuh ïa ka lynti kiba nga ïaid. Ynda u la tynjuh ïa nga, ngan mih kum ka ksiar. Kine ki lai ngut ki samla u ong, U Blei u ithuh ïa ki lynti kiba nga ïaid. U Blei u ithuh ïa ki samla ïa ka lynti kaba ki ïaid ha ka jingim jong ki. Ynda la tynjuh ïa ki, ki mih kum ka ksiar. Hato ym dei mih kum ka ksiar? Balei nga ong ki mih kum ka ksiar? Ba hadien ba ki la mih ma ki na ka lawar ding, la ong u syiem Nebukhadnessar u hap ban pynkylla ïa ki hukum jong u baroh. Amen. Amen. U hap ban pynkylla ïa ki aiñ ki rule jong u baroh. Kiba la ong bym lah shuh ban pynkylla, ba la shon da ki mohor jong kita ki governor, ba la shon da ki mohor jong kita ki nongbishar, ym lah shuh ban pynkylla. Dei namar haba la thang ïa u Shadrak, ma u Meshak, Abednego, yn mih da ka dei ka mih da ka ksiar kaba phyrnai ha ka jingim ka jong ki ban pynkylla ïa ki aiñ ïa ki rule jong u syiem Nebukhadnessar. Bad u sngewthuh hangto ba u syiem Nebukhadnessar u ong ïa ki kyntien ha kato ka bynta u ong, lada uno uno u bym mane lane u bym shakri ïa U Blei jong u Shadrak, Meshak, Abednego, yn ot lyngkhot lyngkhai ïa ki bad yn pynlong synrum ïa ki, ong u syiem Nebukhadnessar. Ym dei mih da ka ksiar? Ka hukum jong u ka ong, lada ym mane ka dei ka blei thaw ka jong u, yn pynïap, yn ot lyngkhot lyngkhai kumta ter ter. Hynrei ynda ka la pynshitom ïa ki samla, mih da ka ksiar kaba khraw ka jong U Blei. Ban pynkylla ïa ki aiñ ki hukum u syiem Nebukhadnessar bad ong, lada uno uno bym mane ïa ka blei, ïa U Blei jong u Shadrak, Meshak, Abednego, yn ot lyngkhot lyngkhai ïa ki bad yn bret sha ka lawar ding. Yn pynlong synrum. List to ong synrum, long jaboh jai. Thang ha ka ding jong u. Ïa ka jaboh thang. Ïa ka jaboh thang. Ba nga kwah ban ong ïa phi ruh ha ka jingïaseng, phi lah ban ïakynduh ïa ki jingeh ki jong phi. Phi lah ban ïakynduh ïa ki jingïaleh ha ka jingim ka jong phi, ha ka jingïaid ka jong phi. Duwai ïa U Blei. La ka long ha kam ka jam, la ka long ha business, la ka long ha ka jingpang ka jingshitom ha ka jingim ka jong phi, la ka long ha kano kano ka jingim jong phi. Phi lah ban ïakynduh lyngba shibun ki jingeh bad ki jingïaleh. Hynrei shu duwai beit, shu shong beit ïa ki jait jong U Jisu, shu shong beit ïa ki jait jong U Blei. Ynda phi la jop nangto, phin mih kum ka ksiar kaba phyrnai ha ka jingim ka jong phi. Ïaleh lehse ha ka jingim ka jong u, ngam tip shano u jop. Hynrei u sngewthuh hangne u Job u ong, namar ba U Blei um shym la ot noh ïa nga shuwa jong ka jingdum, lane um shym la tap ïa ka jingdum kaba rben ïa ki khmat ki jong nga, ong u Job. O kaba sngewtynnat. Ba nga kwah ban ong ïa phi ruh, wat duwai mynta kumba ka jong briew ha kynduh ki jingeh, to duwai nga ba ngan ïap noh. Hynrei ngan ong ïa phi ha kane ka por, phi kynduh ki jingeh, shong ha ki kjat ki jong U Trai, duwai. Duwai, phai jong U Trai, phi la jlep shiphew ba jlep, katno katno ruh. Ïaleh tyngeh ba phin poi sha ka thong ka jong U Blei, ba phin poi sha ka hima ka jong U Blei. Ym dei sha ka hima jong no jong no. Ban poi sha ka hima ka jong U Blei. Ban poi sha ka khet ka jong U Blei. Kumba ong u Job, ynda la tynjuh ïa nga, ynda la phrang ïa nga, ngan mih kum ka ksiar. Haleluia, ïaroh ïa U Trai. Ba nga kwah ban ong ïa phi ruh ha ka janmiet kaba mynta, ynda la tynjuh ïa phi ha ki lynti ki jong phi, phin sa mih kum ka ksiar. Kam mat kren sha ki briew, kin mat ong ki briew, mat kren beit mano mano, wat sha dien. U Shadrach, Meshach, um shym tieng ïa ki nongsynshar, um shym tieng ïa ki nong. Ha kine ki sngi ki mynta ki nongsynshar ka bun ha kiba ang ïa, oh, ki pyntieng ïa ki para bangeit. Oh, phi leit hangto phin sa long kumta kumta. Oh, phi leit hangto phin sa jia kumta kumta. Kita ki dei tang ki buithap jong Soitan. Ka shithi ka jong u Paul sha ki nong ka ïathuh sha Ephesus lynnong ba 3 ka ktien u ong, ka jingïaleh jong ngi kam dei ïa ka doh ne ïa ka snam, hynrei ka dei ïa ki nongsynshar jong ki jingdum kiba kynja mynsiem. Ym dei ki nongsynshar jong ka pyrthei. Lada ong ki nongsynshar jong ka jingdum ba kynja pyrthei, ka pyrthei sa pyrthei. Hangto u Paul u ong ka jingïaleh jong ngi kam long ïa ka doh ne ïa ka snam, hynrei ïa kita ki nongsynshar jong ka jingdum kiba kynja mynsiem, ka mut ha ki balang. Ïa ki briew jong U Blei ha ka balang. Ha kine ki sngi ngi dang kham ban ïaleh pyrshah bad kum kita. Ki nongsynshar jong ka jingdum ba kynja mynsiem ki don ha ki balang, ki don ha ki church. Kiba ban lehnoh ïa U Jisu bad ïa ka jingshisha. Kiba ngeit ïa ka jingdap ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Duwai ïa U Trai. Pan khubor ïa U Trai. Ka shithi Paul ka ong, Paul ong, kyntien, ïa ka jinglaitluid U Khrist la pynlaitluid ïa nga, wat ai ïa nga ban kit pat ïa ka lyngkor jong ka jinglong mraw. Mano pynlaitluid ïa phi? Ym dei U Jisu Khrist? Ym dei U Jisu Khrist? Bad ïa u Paul ong, ïa ka jinglaitluid phi la pynlaitluid, wat shah ban ring pat ha ki lyngkor jong ka jinglong mraw. Wat ai ba long mraw ka jingim phi. Long kiba laitluid ban shakri ïa U Trai. Long kiba laitluid ban mane ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Ba phin mad ïa kiei kiei kiba khraw, ba phin mad ïa kiei kiei kiba khraw ha ka jingim. Ba kynduh ïa phi ha ka jingïaseng ka bynta, mih kum ka ksiar. Yn phrang ïa phi kumba phrang kum ka ksiar ha ka janmiet. To ngin duwai ïa U Blei, ong, A Trai, phah ïa ka ding. Phah ïa ka ding jong U Mynsiem Bakhuid, haleluya. Phah ïa ka ding jong U Mynsiem Bakhuid ban phrang noh mynta ïa ka jingim ka jong phi, phin mih kum ka ksiar. Ban phyrnai ha ka jingim ka jong phi, to ngin duwai.